Da kabakdaw halor ka jingbo jingma ya kimen simbrio ka jingta ya kamaryang bat ya ka syongsok syongsngahan. U district magistrate ka West Giant Hills ula penjari da ka hukum hapo ka kendohan shispa an repulai BNSS ka bakhang persya ya ka jingti doyong thliu knai rat hole mining bat ya ka kam khayi doyong bean hapo ka district. Haka ni ka hukum balapelaj haka Henry Trik Rumpang u district magistrate u Abhinav Kumar Singh ula ong baka jingti doyong thliu knai lashim baka day ka babu jingma shibu ni kimen simbrio bat ya ka maryang bat ya ka balakhang persya da ka National Green Tribunal na du benai yayong arja khatsao. Ula ong ru ka jingti doyong bean ka bu ka jingma ka bakrawi kimen simbrio kumbala sakhi halor ka jingja basngosi ka badang sujasyan kawan ra ru ka jing penjat ya ka maryang bat ka babu jing maru halor ka jing penthot ya ka syongsuk syongsngan kumta khenang ban khanglat ik jingti doyong bean ki kam khayi bean bat ka jinglum thop ya doyong bat ban pentrekam ya ka hukum bala penmi da ka NGT u district magistrate ula penjari ya ka hukum hapo ka kendon shispa an repulai BNSS kabakhang persya ya ka jingti doyong thliu knai habaro ki jaka hapo upur usam jongka West Giant Hills. Nalor kata lakhang persya ru ya ka jingshalan doyong klam ka chalan bat ki kot ki slai ki babyang ni ka jingyo jingbet ni license bala are ki bor bede kimi bat napo ka ni ka district. Ka jingpen ken ya ka ni ka hukum kan kring ya ka jingpen shitam hapo ka kendon shispa an repulai BNSS nalor ki weipat ki kendon an. Namar ka jingkir ki jong ka kam kumta ka ni ka hukum kan trekam no mardor tat hadu banda penmi da ka weipat ka hukum.